U Bah Bonisor Sohkhwai na shnong Nalapara, Ri Bhoi District, u la long uba don bok tam ban ïohsngewbha da ka kali ban kyrshan bad ban kyntiew ïa ka rep ka riang na ka bynta ki nongrep lyngba ka CM Elevate Scheme. Ïa kane ka kali la aiti ha ka 6 tarik ha uni u rangbah da u Bah Mayralborn Syiem, MLA, ban ïarap ïa ki nongrep ha ka kit ka bah ïa ki mar rep na lyngkha sha ïew sha hat. Shuwa ban aiti ïa kane ka kali, la pynlong ïa ka jingïalang barit ha ophis Agriculture Nongpoh, ha ka jingïadon lang u Pranjal Dutta, Horticulture Officer, bad ki ophisar na Agriculture Department. Jaka ba ïoh, jaka ba nga ïoh thep ba ni ïoh shuh. So mynta nga leit die jingdie namar nga sa ïew lane namar nga sa Shillong, ka lut noh ha ka bai kali. Te lada nga ïoh kum kane kali ka mut ka bai kali ngi la ïoh noh pyndonkam ïa lade da lade. Te tang ta ka bishma. CM Elevate, la apply, la thep, kot slang, ta ter ter, la shah select. Phi dei u briew ba don bok, na trai jingshah select ka jong phi ruh, ka dei halor ki jinglah ka jong phi, pynbiang, kot sla phi dei u briew ba smat ba sting. Nga personally ruh nga ithuh bha ïa i briew ba trei shitom ba minot. Wan na ka ïing ka sem kaba trei minot hok na ka bynta ka rep ka riang, kamai kajih, ban bsa ïing ka sem. Ta ka dei ka kongsan. Ngi la ïohsngew na i ruh, la pynsngew da lade ha kaba ïadei bad ka jingthmu ka jong i. Baroh shi katta kaba bun ki nongrep ki jong i, la u dei u nongrep sying, la u dei u nongrep synsar, la u dei u nongrep jhur, la u dei ba rep kba, rep khaw, kiwei kiwei. Haba ngi leit sha ïew sha hat, ka bai kali ka dei kawei kaba rem, kata ka dei ka jingshisha. Haba ngi kylli ha ïew, ngi kylli na ki nongdie jingdie, ki lah ban die ki jhur, ki soh, ki pai, ki dohkha, kine kitai ruh. Nong kylli balei ha ka ïew duh, ngi tip ba ka dei ka jaka kaba rem ha ki jhur ki jhep kumta ter ter. Nga ju leit da lade ruh ban kylli na kitu ki nongdie, ki nongkhaïi, ki nongpet kiba don hangtu. Ki ong rem eh ka bai kali, kata ruh ka dei ka jingshisha. Rem eh ka bai kali, ki jinglut ki don shibun, bad kumta ter ter. Nga trai kane ka jingïoh ïa kane ka kali ruh na bynta ban kit ïa ki mar rep. Khamtam lei kumba la pynshai da i PAO jong ngi. Kaba dei u la don da u GPS ban track ïa ki hangtu. Trai kan long connect kum ka iTEAM jong 1917, kan don ka jingïadei hangtu ha kaba kan sa lah ban facilitate, ban ïarap ïa kitu ki jaka ki shnong ki bym pat don ki kali ban kit ïa ki mar rep bad kumta ter ter. Te ngi skhem ba kane ka jingpyrshang na ka liang jong sorkar na ka bynta jong ki nongrep ki jong ngi, ba ong mynne ka la ym dei shimet, ka la ym dei society, ki group, hynrei kan dei ka jingkyrkhu kaba khraw. Kine ki dei ki jingsdang kiba ka sorkar ka pyrshang ban ïarap. Ngi skhem ha ki snem ki ban wan ki dang don shibun. La ka dei ki group kumba la ïoh ha ki snem kiba la leit, ka don ki group kiba la ïoh, ka ki riew shimet bad kumta ter ter ruh kan long ban nang kyrshan shuh shuh ïa ki. Kaba ngi don ban appeal ïa ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi kiba don ha ki shnong ki thaw, ka jingkyrpad ka jingappeal ka long ba ngin trei shitom. Ngin ym dei ban long kiba jaituh, kiba jaipdeh. Ngi shu kwah ka jingïarap kan shu wan beit ha ïing ha sem, khlem da pynshitom da lade, kan ym long kumta. So ban appeal, ban kyntu ïa ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi ba kin wan shakhmat, kin trei shitom ïa ki lad jingïarap kiba ka sorkar ka don ban ïarap, katba lah ka sorkar ka pyrshang ban ïarap. Tang ban pynbiang 100 na 100 ka sorkar kam lah. Ka dei ka kamram jong ngi kum ki paidbah, kum ki nongrep. Ba ngin pyrshang da lade ruh, ka sorkar ruh kan ïarap lyngba ki jingïarap kiba don, kiba la buh beit lyngba ki skim bapher bapher.